U bap u briew markhmat. Ba long ba kata ka ïa ka la duh noh, ka la kut noh, ba long ka la wan ka ïa ka jong u khun. Ka ïa ka jong u khun, ka por kaba u Jisu u la wan ban long briew sha kane ka pyrthei. Ba long ba une u Jisu uba ngi ïalap. Ba long ba u la ïap na ka bynta ki pop bad ki jingryngkang jong ngi baroh. Bad da ka snam ka jong u la saphar ïa ki pop ki jong u briew baroh. Bad dei na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba lada uno uno u briew lane ka briew ki ngeit ba u Jisu u long u Khun ba jong U Blei, uba la kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei, uba la kit noh ïa ka pop ka jong nga bad ka jong phi, lada phi ngeit, u Jisu un wan hapoh ka dohnud ka jong phi. Bad kane ka dei ka ïa, ka ïa kaba khatduh, ki sngi kiba khatduh. Balei ba ki bun ki jingïalap ki sngi ha kiba bun kylleng ki jaka? Balei? Namar ba ki la dei ki sngi kiba khatduh. Ba kane ka dei ka ïa jong u Mynsiem Bakhuid, ba u Mynsiem Bakhuid un ktah ïa phi ha ka jaka kaba phi don. Lehse don na pdeng jong phi kiba don hapoh ki dukan ki jong phi, phi dang trei, jingtrei ki jong phi, phi dang donkam shane shatai. Lane don na pdeng jong phi kiba ïeng ha ki footpath, don na pdeng jong phi kiba don hapoh ki kali. Kane ka dei ka lad ïa phi ba phin ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Trai, ba phin ïoh noh ïa kata ka jingpynlong. Lehse don na pdeng jong phi kiba ha kane ka por, ngam ïohi ïa ka dohnud ka jong phi. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong u briew. Ba ym don mano mano ba lah ban buhrieh noh na khmat ka jong U Blei. Baroh ngi long lyngkhuid ha khmat jong U Blei. Balei ngi long lyngkhuid ha khmat jong U Blei? Balei ba U Blei u ïohi lem ïa ka jingim ka jong ngi, wat ïa ka dohnud kaba shapoh jong ka jingim ka jong ngi? Namar ba U Blei u dei u nongthaw. U Blei u jong ngi u dei u nongthaw ïa ka met ka mynsiem jong ngi. U dei uba thaw ïa ka met ka mynsiem jong phi. Bad u dei uba thaw ïa ka jingim jong ngi baroh. Nga kwah ban wanrah sha phi ïa kawei ka khubor kaba khraw bha haduh katta. Bad nga kwah ïa phi kiba don ha kane ka jaka, kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ka jong U Trai, ba phin long kum kine ki briew kiba don ha kane ka nongbah ha ka por mynhyndai. Kane ka khubor ka dei kaba U Trai u la phah, U Trai u la phah ha kawei ka nongbah kaba khraw. U ong kane ka khubor kumne. U ong, sa tang 40 sngi lada phim kylla kaba mut. Sa tang 40 sngi lada phim kylla kaba mut, ngan pynjot ïa ka nongbah ka jong phi. Ngan pynjot ïa ka jingim jong ki briew lada kim kylla kaba mut, lada kim phai sha nga. Lehse don na pdeng jong phi kiba kynmaw ha kano ka nongbah kaba U Blei u phah ïa kata ka khubor. U ong, sa tang 40 sngi ngan ai lad ïa phi ba phin kylla kaba mut. Lada phim kylla kaba mut, lada phim phai sha nga, ngan wan ban pynjot ïa phi. Kane ka dei na ka kitab jong u Jonah. Kane na ka kitab jong u Jonah, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4. Ka ïathuh ïa ngi ïa kata ka bynta ba U Blei u ong, sa tang 40 sngi. Sa tang 40 sngi ngan ai lad ïa phi ba phin kylla kaba mut. Lada phim kylla kaba mut, ngan wan pynjot ïa ka nongbah, ïa ka jaka ka jong phi. Ka long ba ngi kiba, haba ngi ïohsngew shaphang u Jonah. U Jonah u dei u shakri jong U Blei, U Blei u la phah ïa u Jonah, u ong, khie leit sha Nineveh. Leit sha kane ka nongbah kaba khraw, ka Nineveh. Ban leit ban ïalap, ban ïakren ïa kane ka khubor. Sa tang 40 sngi ngan ai lad ïa phi, lada phim kylla kaba mut, ngan wan ban ïohi ïa phi, ban pynjot ïa ka ri bad ka nongbah ka jong phi. Ba la ong ba une u Jonah u la sait lah ïa U Blei. Une u Jonah, ha ka jaka ba un leit shapoh Nineveh, u la leit shapoh Joppa, ba long ban shim ïa ka lieng ban leit shapoh Tarshish. Bad u la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Namar balei? Namar ba u Jonah, haba ngi peit, haba ngi pule ïa ka jingim jong u Jonah, u Jonah u long u briew uba sngewhok ïa lade. Namar ki briew kiba im hapoh Nineveh, ha kane ka nongbah Nineveh, ki long ki briew kiba la im ha ka lynti kaba sniew. Ki long ki briew kiba la ngop ha ki jingbuaid. Ki long ki briew kiba la ngop ha ki jingkwah brai. Ki long ki briew kiba la long shisha kita ki briew kiba la ïeit jong u Blei. Namar U Blei um kwah ïa ki, namar ba u ïeit ïa ki. U ïeit ïa ka jingim jong ki. Bad u phah ïa u nongthungpa u jong u, u Jonah. Hynrei u Jonah u la kyntait ïa kata bad u leit sha kawei pat ka lynti. Bad bunsien ha ka jingim ka jong ngi, ngi long kumta. Ngi ki briew ba im ha kane ka pyrthei bunsien ngi long kumta. Haba U Blei u phah leh ïa ngi ïa kano kano kaba bha, hynrei ngi phah na kata ka lynti kaba bha, hynrei ngi leit sha kata ka lynti kaba sniew. Ka jingwan bra ïa ka pop ka ringpah ïa ka jingim ka jong u briew. Bad u briew haba la ringpah ïa ka pop, u mot ïa ka pop. Bad dei kata ka daw ki briew ba hapoh Nineveh ki long ki briew kiba im ha ka lynti kaba sniew. Kiba ka jingim ka jong ki ka la dap da ka jingsniew suda. Ka don ka jingawria kaba shyrkhei bha hapoh Nineveh. Nga ong ïa phi, ha kine ki sngi ki por kiba mynta ruh, ka jingawria ka long kaba shyrkhei bha haduh katta. Ka long kaba shyrkhei bha haduh katta. Bad haba ngi peit ïa ka imlang ka sahlang, haba ngi ïohsngew ïa ki khubor, ka jingawria, ka jingkwah brai kaba teh bad ka khun ïa u briew. Kumne katta ki jingkwah brai jong ka doh kiba bun jait, ki jingpynpaw, ki jingdih kiba pher bapher kiba u briew u sngewtynnat. Bad u briew u hap ha kiba ki bynta. Kumba ki briew hapoh Nineveh, u ong ba U Blei, hadien ba u Nineveh, hadien ba u Jonah u la kyntait ban leit sha Nineveh, kaei kaba la jia? U ong ba u la shim ïa ka lieng ban leit shapoh Tarshish. Ba u ong ba kaei kaba la jia ïa u? U ong hata ka lieng kaba u don, ïa kita kiba ïaleit jingïaleit da kata ka lieng. U ong kaei kaba la jia? La wan ka eriong kaba jur, la wan ka jingap pulung kaba jur. Bad pynkhie phyllaw ïa kata ka lieng kaba u Jonah u la shong. Bad kaei kaba la jia? Ba la ba haduh ba kim lah shuh ban tyrkhong kita ki myrking ïa kata ka lieng. Bad pynïaid ïa ka sha kata ka direction, sha kata ka phang kaba ka dei ban ïaid. Ba la ong ba ki la wad ïa ka daw. Bad haba ka dup, i uwei u briew uba thiah ha kyndong. Bad uta u briew u thiah kum u tymmen ïa. Haba i ïa kata ka jingjia kaba shyrkhei ruh. Ba la ong ba ki la ïohi uta u briew ba la leit ïa u Jonah. Bad ki la ong, kaei kaba mem la leh? Kaei kaba mem la leh ïa u trai jong ka duriaw, ïa u trai jong ka khyndew? Kaei kaba mem la leh? U la ïathuh, u ong ba nga la leh pyrshah ïa u. U phah ïa nga sha Nineveh, hynrei nga la leit sha kawei pat ka jaka, ka Tarshish. Hynrei kaei kaba jia? Ba ong ba ki la ïaleh katba lah kumno ban pyllait im ïa une u Jonah, uba long u nongthungpa jong U Blei, uba long u shakri jong U Blei. Bad kaei kaba la jia ka long ba haduh ba kim lah shuh ban tyrkhong ïa kata ka lieng, ba ka la jan ngam, ba ka la jan ngam, bad ka la jan pat kata ka lieng. Bad kaei kaba la jia ka long ba ki la rai, ki la ong ba ka dei ba sdang na kawei ka lad, sdang na kawei ba ka hap ban leh ban ngam na ka jingïap. Ïa ngin bret ïa une u briew sha ka duriaw. Ba la ong ba ki la leit ban bret ïa une u Jonah sha ka duriaw. Ba la ong ba kaei kaba la jia, U Blei uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei, um kwah ïa u Jonah ban shu ïap kum kiwei pat ki briew. Um kwah ïa u Jonah ban shu ïap kum ki mrad. Bad kaei kaba la jia ka long ba U Blei u la pynmih ïa uwei u dohkhaw bakhraw uba ym lah ban thep ha kine ki sngi, lehse u dohkhaw whale ba heh ban nud ïa une u Jonah. Bad u Jonah u don ha ka kpoh jong une u dohkhaw bakhraw, hapoh jong une u dohkhaw ba heh bha lai sngi. Bad u Jonah, haba u don hapoh ka kpoh jong uta u dohkhaw, u Jonah u la kylla kaba mut bad u la duwai ha ka kpoh jong uta u dohkhaw. Ba ong ba kaei kaba la jia, U Blei u la ïohsngew ïa ka jingduwai jong u Jonah napoh jong ka kpoh jong uta u dohkhaw. Bad kaei kaba la jia, haba U Blei u la ïohsngew ïa ka jingduwai jong u Jonah, U Blei u la phah prie noh ïa uta u dohkhaw bakhraw harud jong ka duriaw. U Jonah u la mih na ka kpoh jong uta u dohkhaw. Bad u la kular da ka mat jong U Blei, ong, Trai, ngan leit ban ïarap, ngan leit ban ïathuh ïa ka khubor ha ki briew kiba don hapoh Nineveh. Bad kata ka dei ka khubor haba u Nineveh, haba ka nongbah Nineveh ka long ka nongbah kaba khraw bha, kaba don ka khubor. Haba u Jonah u la rung, u la rung sha kata ka nongbah lai sngi, lai sngi lynter u la leit ban rung ha kata ka jaka, ha kata ka nongbah. Ba la ong ba u la pynbna na kawei ka kyndong Sha kawei pat ka kyndong, na kawei ka jaka sha kawei pat, kawei ka lad sha kawei pat. Ban leit thew long. Ko ki briew, lada phim kylla ka mut, U Blei un sa wan ban pynjot. U ai por tang 40 sngi ïa phi. Bad ba long ba ki ïa sngew ïa kata ka khubor. Kita ki briew ba don hapoh ka nongdak nongbah Ninive ki la phai sha U Trai. Bad ki la ngeit ïa U Blei, ong ka ktien jong U Trai. Ki la ngeit ïa une U Blei uba u Jonah u wan bad ïathuh ïa ki. Ba long ba ki la kylla ka mut, ba long ba ki la ïathuh ïa u syiem jong kata ka nongbah hapoh Ninive. Bad uta u syiem ruh u ïohsngew ïa kata ka khubor. Bad u ong ba u la sum ïa lade da ka dpei bad u la shah jingit bad u la phah ruh ïa ka order. U la phah ruh ïa ka order ha ki briew jong hima jong u. U la phah ruh ïa ka order, kaei kane ka order, u ong ba ki briew baroh kiba don hapoh Ninive, hapoh ka jong kata ka nongbah, ba ki dei ban shah jingit, ba ki dei ban duwai, ba ki dei ban kylla ka mut, ba ki dei ban phai sha U Trai. Ba long ba kita ki briew kiba ha ka nongbah ka jong u ki la kylla ka mut bad ki la phai sha U Trai. Ba long ba U Trai, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Ba u syiem jong kata ka nongbah u ong, ïoh lehse U Blei un kylla ka mut ban pynjot, ban pynïap ïa ka jingim jong ngi. Ba long ba uta U Blei, u dei U Blei uba nga wan ban ïathuh ha phi ruh. U dei U Blei uba la phah ïathuh ïa ka khubor ha phi. U la kylla ka mut ban pynjot ïa ka nongbah Ninive. Ka jingkylli bad ka khubor nangta jong phi ka long, lada U Blei u la buh 40 sngi, lada U Blei u buh tang 40 sngi ïa ka nongbah Ninive lane ïa ki briew ba don hapoh Ninive, katno sngi U Blei u buh ïa phi? Katno sngi U Blei u buh ïa phi? Ka jingïap kaba ha kine ki sngi, kaba jia ter shi ter, kaba ngim lah ban sngewthuh. Kaei kaban jia lada U Blei u buh ïa phi ban im sa tang 4 sngi? Kaei kaban jia lada U Blei u buh ïa phi ban im sa tang shi taïew? Kaei kaban jia lada U Blei u buh ïa phi sa tang shi bnai? Ngim lah ban tip ïa ka jingïap. Ba ka jingïap ka dei ha ka kti ka jong U Blei. Ba dei ban ïa U Blei u ai lad ïa nga bad phi. U Blei u ai lad ïa nga bad phi ba ngin kylla ka mut. U Blei u ai lad ïa nga bad phi ba ngin phai sha U Jisu. Ba lada ma nga bad phi ngim phai sha U Jisu, lada ma nga bad phi ngim long kum ki briew kiba hapoh Ninive, ki briew kiba don ha ka nongbah Ninive, lada phim kylla ka mut, U Trai un sa pynjot. U Trai un sa shim ïa ka jingim ka jong phi. Ba lada ka jingim ka jong phi kam don ïa U Jisu, lada phim don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, phi long kum kiba ïap. Bun ki briew ha kine ki sngi ki por mynta ki long kum kito ki kseh ïap ïeng. Ki long tang kum kito ki kseh ïap ïeng. Ki ïeng, ki ïaid, hynrei ki la ïap. Ki ïeng, ki ïaid, hynrei ki la ïap. Ngi ju ïohi ki kseh ïap ïeng mo. Ngi hapoh ki khlaw. O ki ïeng bha. Ki skhem bha. Hynrei ka jingim pat ka la ïap. Ka jingim ka jong u briew ka long kumta ha kine ki sngi ki por mynta. O ka khmat ka long ka khmat ka baphuh samkhie. O ka jingim ka long ka jingim kaba paw shabar, kaba itynnad. Hynrei mano ba tip ïa kaba shukor? Mano ba lah ban ïohi? U Blei, ba dei tang U Blei hi uba lah ban ïohi ïa ka dohnud kaba shapoh ka jong nga bad ka jong phi. Bad kane ka dei ka khubor ha kane ka janmiet, ha kane ka jaka, na ka bynta jong phi, ba U Blei u phah. Ngam tip katno tylli ki sngi U Blei u buh ïa ngi. Sa katno tylli ki sngi U Blei u ai lad ïa nga bad phi ba ngin im. Bad kaei kaban jia lada ngim kylla ka mut? Lada phi phim kylla ka mut, phim jot doh, phim jot doh. Bad kaei kaban ap ïa phi lada phim don U Jisu ha ka jingim jong phi? Kaei kaban ap ïa phi? Ka jingïap bymjukut. Ka jingïap bymjukut. Uwei pa uwei u briew u sngewthuh ba hadien jong ka jingïap, uwei pa uwei u briew u sngewthuh ba hadien jong ka jingïap kan don kaei? Kan don ka jingbishar. Hadien jong ka jingïap kan don ka jingbishar. Te lada ma phi phim kylla ka mut, phim phai noh na ki lynti kiba sniew, phim phai noh na ki jingkwah brai, phim phai noh na ki jingawria, phim phai noh na ka jingbymsap, phim phai noh na kiei kiei kiba sniew ha ka jingim jong phi. Kumba ki briew hapoh nongbah Ninive, kaba u Jonah u leit ban ïalap. U Blei ruh un ym kylla ka mut ïa phi. U Blei ruh un ym kylla ka mut ïa phi. Namar balei? Namar u la phah ïa ngi ki shakri ka jong u ban ïathuh ïa kane ka khubor, nga la phim kylliang lyndet. Phin ïap, nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuh jong U Jisu shaphang uwei u briew ba riewspah bad u Lazarus. Une u riewspah kaba u dang im man la ka sngi, u im pahuh pahai, u dieng u bam kumba um ïap shuh. Bun ki briew ha kane ka sngi ki kren, ki im, ki ïaid ki ïeng. Kin peit ïa ka jingim jong ki. Ïa ki ba kin ym ïap shuh. Ïa ki ym ïap shuh. Hynrei nga ong ïa phi, wat u Prime Minister uba la bud, uba la bud da ki VIP, uba la bud da ki sap, uba la bud da ki specialty. U ruh un ïap, u long kumba ngi hi. Te kata dei kawei ka bynta kaba ma nga bad phi ngim dei ban leh sarong ïa U Blei. Ngim dei ban leh sarong ïa U Blei. Haba U Blei u khot, haba U Blei u khot, ngi dei ban phai sha U Blei. Lada phi phim phai, lada ngi ngim phai sha U Blei, ka jingjot kan lap ïa ka jingim jong ngi. Ka jingjot kan lap ïa ka jingim jong ngi. Ba long une u riewspah, katba u dang im pahuh pahai, khlem pyrwa ei ei ïa la ka jong ka jingim, im katba mon. Bad un wan ïa U Jisu ha ka jingim jong u. Bad u Lazarus u tam ïa ka jingbam na ka mih jong u. Bad ngi i ba une u Lazarus, hadien ba u la ïap noh, ba u don ïa U Jisu ha ka jingim jong u, u la poi sha ka shatei u Abraham, ong ka ktien jong U Trai. U la poi sha kata ka bneng, u la poi sha kata ka ri jong ki riewkhuid, u la poi sha kata ka jaka kaba U Jisu u la pynkhreh. Bad kaei kaba jia na ka bynta une u riewspah? Une u riewspah u la leit sha ka jingkyrdit. Bad ong ka ktien jong U Trai, u la poi sha ka jingkyrdit kaba khraw bha. Bad kata ka dei ka dujok, ba u la poi sha kata ka dujok. Bad kaei kaba jia ba u la poi ha dujok? Ba u la don kata ka jingtyrha, ba u la don kata ka jingkyrdit, ba u la don kata ka jingtyrha namar kata ka ding hapoh jong ka dujok. Bad kaei kaba jia ka long ba uta u riewspah u la kyrpad ïa u Abraham. U ong, ko Abraham, phah ïa une u Lazarus ba un pynjaw tang shi tulop ruh ka um hapoh ka shyntur ka jong nga namar ba nga tyrkhong palat. Bad kaei kaba jia, u Abraham u ong, lem, u ong, la buh ïa ka tharai, la buh ïa ka thiang ba heh ba ïa ka tharai, kiba nangto kin ym lah ban wan shane, kiba nangne kin ym lah ban wan shato. Kin ym lah. U ong, kaei kaba jia, u la buh ïa kawei ka jingkyrpad. U la buh ïa kawei ka jingkyrpad, u ong, to phah, to phah noh ïa u Lazarus ban leit ïathuh, nga don san ngut ki, nga don san ngut ki para, nga don san ngut ki para. Bad to ong u Lazarus ba un leit ïathuh ïa ki ïa ka khubor jong ka jingim. Ba ngam kwah ba ma ki kin wan sha kane ka jaka, ka jaka jong ka jingkyrdit. Ba u la ong kumta. Bad hynrei u Abraham u ong kumno? Ka ktien kaba sngewtynnat, ka ktien na ka bynta jong phi ruh u ong, lada kim ngeit ïa ki nongïathuhlypa, lada kim ngeit, lada kita ki hynmen ne ki para ki jong me, lada kim ngeit ïa kita ki nongïathuhlypa, lada kim ngeit ïa kita ki shakri jong U Blei, ïa ka jingïalap ka jong ki, kin ym ngeit ruh lada mih pat uwei na kiba ïap. Kin ym ngeit ruh lada mih pat uwei na kiba ïap. Kata kaba u Abraham u ong. Te nga ong ïa phi ruh, ko kiba ïeit, ko ki paralok parajor, kane ka dei ka khubor jong U Trai ha kine ki sngi ba khatduh. U Trai u khot ïa phi ba phin kylla ka mut. U Jisu u pon shuwa, mynba u la sdang ban ïalap, u ong, to kylla ka mut. U ong, to kylla ka mut, naba ka hima ka jong U Blei ka la jan. Ka nongwun na pdeng jong phi ba sngew ïa kane ka khubor. Ka nongwun na pdeng jong phi ba U Mynsiem jong U Blei u la kren na pdeng jong phi kane ka por. Ka nongwun. Ka nongwun phi, U Blei u la ktah shisha ïa phi. Phim dei ban kyntait ïa ka jingkhot jong u. Phim dei ban kyntait ïa ka jingkhot ka jong u. Namar ka jingim bymjukut, ka jingim bymjukut ka don ha u. Nga ong ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, uta uba ngeit ha U Jisu, la u la ïap ruh hynrei un ïoh im. La u la ïap ruh hynrei un ïoh im. Kata dei ka ktien jong U Trai. Te lada ma nga bad phi ruh ngim leit noh na kane ka pyrthei, ngim ym khuslai haba ngi la don ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Ka jingkylli ka long, ka jingkylli ka long kumne na ka bynta jong phi. Hato U Jisu u la don em ha ka jingim jong phi? Hato phi la thikna em U Jisu u don ha ka jingim jong phi? Ba lada phim pat don ïa ka jingthikna, lada phim pat don ïa ka jingthikna, kan long kaba ap jingma na ka bynta ka jingim jong phi. Bad kan poi kata ka por ba ha kata ka sngi kaba khatduh, kaba U Jisu u Syiem, U Jisu u Syiem jong ka jingsuk, un bishar ïa nga bad phi. Bad lada ngim dam ïa u ha ka jingim ka jong ngi, ba un bret sha kata ka pung ka ding. Un bret sha kata ka pung ka ding. Kane ka dei kaba serious, kane ka dei kaba shisha. Kane ka dei kaba shisha. Bad kiei kiei ba ka ktien jong U Blei ka kren. Kiei kiei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren, ka kren ïa ka jingshisha. Bad kiei kiei kiba la thoh ki jia shisha. Bad kumta ko ki paralok, nga kwah ïa phi ban long kum ki briew jong ka Ninive, kaba la ïohsngew ïa ka khubor jong u Jonah, ki la kylla kaba mut, ki la duwai sha U Blei. Ki ong, ko Trai, to map ïa ki pop jong ngi. Ko Trai, to map, ngin phai, ngin kylla ba mut na shane. Bad ngin im ha ka jingim kaba pynban ïa me. Ba kata ka dei ba U Blei u kwah ïa ka jingim jong phi. Lehse don na pdeng jong phi ba u Mynsiem jong U Blei u ktah ha kane ka por. Lehse don na pdeng jong phi ba u Mynsiem jong U Blei u kren ha ka jingim jong phi. Hooid, phi lah ban khie. Hooid, phi lah ban kren kumne kumtai. Hynrei ngan ong ïa phi, wat ju kren kai ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, wat ju kren kai ïa ka ktien jong U Trai. Namar ka ktien jong U Trai ka dei ka ktien jong ka jingshisha. Ka dei ka ktien jong ka jingshisha. Kumta ko ki paralok, ko ki para, ko ki hynmen, ko ki longkmie, nga khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Lehse don na pdeng jong phi ha kane ka por kiba u Mynsiem jong U Blei u ktah. Phi lah ban wan sha khmat. Hooid, ki jingeh kiba phi mad. Hooid, lehse ka pop ka la shah byllai ha ka jingim jong phi. Lehse u Soitan u la teh u la khum phi. Lyngba ki jingdih pynlait. Don ka jinglaitluid ha u Jisu. Don ka jinglaitluid. U Jisu u lah ban pyllaitluid ïa ka jingim jong phi. Namar ka ktien jong U Blei ka ïathuh, da ka jinglaitluid u Khrist la pyllait ïa phi. Kumta phim dei shuh ban sah ha kata ka jinglong mraw jong ka pop. Phim dei shuh ban shah, ban synshar ha ka pop, ba ka pop ban jop ïa ka jingim jong phi. Hynrei u Khrist u synshar. Kumta ko ki briew jong U Trai, nga khot ïa phi. Lehse don na pdeng jong phi kiba u Mynsiem jong U Blei u ktah hapoh jong phi. Ngi don hangne ban buh ka jingduwai na ka bynta jong phi. Ngi don hangne ban ïarap na ka bynta jong phi. Ngi ruh ngi long tang ki briew. Ngi long tang ki shakri ki bret jong U Blei. Hynrei ngi wan ban ïarap ïa phi. Ngi wan ban kyrshan ïa phi. Hooid, lehse ka jingim jong phi, phi la ïaid jngai na U Blei. Phi la phet jngai na U Blei. Phi sngew kumba ka jingïeit jong U Blei ka la jngai na phi. Phi sngew kumba phi la dur ïa ka jingïeit jong U Blei. Phi donkam ban pynthikna ha kane ka por. Phi donkam ban pynthikna ha kane ka por. Phi donkam ban pynthikna ha kane ka por. Ban kut jingmut mo, ban naduh kane ka sngi, ngan kylla kaba mut bad ngan phai sha U Trai. Bad ha kane ka sngi, ba ynda nga la leit sha ïing, ngan im ha ka jingim kaba thymmai. Ngan im ha ka jingim kaba thymmai. Ba lada don na pdeng jong phi kiba pat pdiang ïa u Jisu Khrist, pdiang ïa u Jisu Khrist. Namar ka lad jong u briew ha kane ka ïa kaba khatduh, ha kane ka ïa kaba khatduh, ka lad jong u briew ka dei tang u Jisu. Ka dei tang u Jisu. Kumta wat ïalehkai ïa ka ktien jong U Trai. Wat ïalehkai ïa ka jingkhot jong U Trai. Ka jingkhot jong U Trai ka dei kaba shisha. Bad kam dei tang kaba shisha ruh, hynrei ka dei ruh kaba ai jingpynim ïa ka jingim. Kumta ha kane ka por, ngi rwai ïa ka jingim, nga la kut jingmut. Ngi rwai ïa ka jingim, nga la kut jingmut. Lehse don na pdeng jong phi kiba pat kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Ha kane ka janmiet mynta nga khot ïa phi ba phin pynthikna noh ban kut jingmut, ban kut jingmut, ba ngan bud noh ïa u Trai. Lehse don na pdeng jong phi kiba lehraiñ ban wan shakhmat. Phi don ha ka jaka ba phi don. Nga ngam ïohi ka dohnud jong phi. Hynrei U Blei u ïohi ka dohnud jong phi, phi sngew kumno ïa kane ka khubor hangne ka janmiet. Bad nga ong ïa phi, lada U Blei u buh tang 40 sngi, U Blei u buh tang 40 sngi ïa ka nongbah Ninive, ba lada kin kylla kaba mut yn pynjot. Katno tylli ki sngi, katno tylli ki bnai, sa katno tylli ki sngi U Blei u dang buh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ïa iwei i briew ba ïohi ïa ka jingïap ïa ki sngi. Ïa kane ka issue khei ba kane ka jingïap ïa ki sngi. Kane ka jia. Ba ong i, suk kita kiba khreh, suk kita kiba don ha ka jingim ka jong U Jisu. Suk kita kiba don ha U Jisu ka jingim ka jong ki. Kata dei ka jingim ka jong Jisu. Nga long phai dien, nga long phai dien. Ka jingmut ba bud ïa u Jisu. Nga long phai dien, nga long phai dien. Ka long na ka jingmut, ka jingmut ha kane ka por. Ki long ki nongpeit jong phi. Kiba kular ha ka mat jong U Blei. Ban ïehnoh ïa ki luti kiba rem. Ban ïehnoh ïa ki luti kiba siew. Ban ïehnoh ïa ki jingbymman baroh. Ka dang mut na pdeng jong phi. Lehraiñ ïa kata. Na pdeng jong phi. La kwah ban pynkohnguh ïa kane ka mat jong U Blei. Ha kane ka por. Lada phi la pynkohnguh ïa U Blei. Lada phi la sngap ïa ka jingkhot ka jong u. Phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ïa ka jingïaroh jong phi. Phin ïoh ïa ka jingkhot. Phin ïoh ïa ka jingkhot. Phin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Kata ka dei ka jingkyrkhu ka jong phi. Kata ka dei ka jingkyrkhu ka phin ïoh. Haba phi sngap ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Wan ngin phai dien. Ngin bud ïa U Jisu. Wan phai dien. Wan ngin bud ïa U Jisu ha khmat. Ngin bud ïa ka khmat jong U Khrist ha khmat. Ngin bud ïa U Khrist ha khmat. U Trai, U Trai u kloi ban ïa ki pop jong phi. Kiba U Trai u ap ïa ki briew na mon. U Trai u ap ïa ki briew na mon. U Trai u ap. Wan.